Ngobhayeng Nginshim ka number arspa nyopulai ar nyolai Simba
hak kerteng pa brokun mensim bakuj amen. Kutrai tu peli kirmiang shintur shangi. Kaburam hak pa brokun berhau mensim bakuj. Nginshim kan hambar nyospa prapaway. Nyospa prapaway. What
Kanambar Nyospa Saupupra. Nyospa Saupupra. Kaantipon. Kaumbangan ay kan kalalong hapo chong u. Kaumpoliw kaban kersoy siya kaching bom syukut. Kaumbangan ay kan kalalong hapo chong u. Kaumpoliw kaban kersoy siya kaching bom syukut. Insyim kanambar rius pa saw pusaw. Rius pa saw pusaw. Oh
kashim kanambar Praspa Nyupuay. Praspa Nyupuay. Kaktiin ublay. Kajing penpau kawan na ublay jungi upasyong halor kakhen. Bat na ukun lang brot. Kajing yaro kaburam siim, kajing start, kajing aingu, kaburam, kabor, bat kajing klan ha ublay jungi junam. Amen. Sung hangin yang. Kasembut lingkot.
Milong Chris Sukun Jong Blay ba im to is na yangi. Milong Krisun Jong Lay Bim to Isneyi. Me ubasyong hakamon jong ukpa. Milong Krisun Jong Lay Bim to Isneyi. Kaburam ha ukpa brau kun batau man siyam bakut. Milong Krisun Jong Lay Bim to Isneyi. Ngin siyam ka nambar nriw spa saw punyo. Nriw spa saw punyo. Hau Chris Subalong Usni Basisha Ujing Shai Ubam Jupam Banpen Shai Yangi Kunong Penim to Ai Chingim Yangi. Kutrai Nong Tau Nong Bo Ngi Ai Mo Yame Hakan Nigasni Batamai Bat Ngi Shat Kaman Hakasni Kajing Mipat Kunong Penim to Ai Chingim Yangi. Tu Sim Jongme Unhikai Yangi Banle Ekamon Jongme Tu Yada Bat Tenlenti Yangi Da Kajing Start Jongme Kunong Penim to Ai Chingim Yangi. Yalam yangi banyo banta da kacing kemen ha ka Eucharist bakut to busa yangi da kaktin bat kamet jongme Kunong Penim to Ai Chingim Yangi. kokenrat to ai hangi ya gijing kurku jongme wat la ngem long kibabit ngi ai ngo yami nadu kodonot Kunong Penim to Ai Chingim Yangi. kok pa jungi Ba neng kanlong kabukut kaneng chongme. Kanwan kima chongme kanlong kaman chongme ha kando kumba neng. To ai imentar chimbam chungi kabahala kasi. Batuma bingi kiringkang chungi. Kumba ini rima pigoles niuni. Wadela mingi syak chumpen shoy. En rei to pelajangi nagobas niu. Amen. ablay try kenrat ai ba gijing mot jing perkhat jungi kenlong bet tang ya ki ai jong umen sim
Ai bangin pensngau bahaya me barabor hagi ktien bat ki kam jongi. Ngipan ya kani dau kres utrai jongi. Amen. Ka step ka pernai ka badap da ke jingai jong kulung Jisu la benta jong ibaro iwai piwai kerpang ha kene ka step ngi ai ku blai Christmas besuk ya kiling do so blai jongi baro laingut Father Nicholas Parish Priest, Father Joby Director Jog Retreat Center, Father Roshan Associate Priest Jongka Center Baca ke Paris jongi ya kisisa baro kiba tray kena ke Paris jongi badi kisisa kibawan ban jengo yeng hakini kisgi hapo ke Paris jongi kabalas dang na kede kabalang snong jongi ipriang subhaya pi sya kede ka jingle diam kabakerpang joge jirakhe jongi ya ke jingwan kha yau kunlong Jisu Ipriang buram ya barok ki rangba balang na barok ki kendai teli ki balang snong ya ki kun samla ki long kpa badia ki hep ki barit kerpang ya ki kmi ki kpa ki balwan ra ya ki kun ki ban sayo ya ka baptisma ha ka de sgi ngidon prapu waingut ki kunlung ki ban sabdeang ya ka baptisma menta ka sgi kalau long ke jingkemen ke bakrau ya ka balang ha ka ba kini kikun jongi kin saklalong kidkot bapura jong kabalang linggaba kabaptisma tekeni kepor kerpa di pibaro kerpang kitu bidang don syabar kidang don kijaka syong hapo ying mane baga jingle niam jongi karuan ra sisya ya ke jingai lingbau kunlung Jisu ikerpa di pi sabhabani rung syapo bani syong kidi kijaka ki bidang don doai ba ka jingwan jongi hakade ka sgi ngini omat sisya ya ki jingai lingba ka bor jong kunlung Jisu tekede ka por kerpari kwaya ka bani alam yangi da ka jingruai sedang hakaba kilingdo soblai kin keu hakaduan kedupat ban ai ya kago kadam ya ka jingknya ringkan lang bat ngi kipai ki jong oblai Ngin syam kanamba lai po ar kanamba ka balai po ar sung hangin yang lang baro Wan sha shing oi tuyệt pai tu wan shao xiêm trong mi wan ruai bát kỳ agel neng sur ching in kadon hot ngin từng in utia hagai sem trong kim ra unong thao cho đất trai u kim ra kan er ben tra
下心爱对吧多万小心中意万来bật kỳ agel mình sur jing in karunot in từng y tu wan sha sing oi tu kun le da mình sim kang sur bật ba le jing in ba jing so fu wan pe say hat kami Christos ki jing ai Traibas mundois neisi yana Wan shashing oi Ai tu wan shao sim jong i But the angel neng so jing i Karunot in từng i Ha kakatengok pa badukon badamen sembakoi. Amen. Kajunge jung trai jong iu Jesu Christ bad kajunge jong oblay. Lembat kajing slog jong men sembakoi kindon rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi ru. Sachisin kohan men kopara hakane ka step kabadap da kajing ij kabadap da kajing isnei kajung blai kasngi kabadap da kajing kermen kajing tengen yangi iwe paiwe kasngi kabapernai da kabor kajung blai ha kajing im bamarwe jungi hapo kaying kasem kajunga kajung pi hapo kabalang barkum juru hasatala kapertei kajing suk kabau Jesu lawan ra nadu arhajara posaus nem mensua kene kaju kajing suk kawan banurlong hangi iwe paiwe kajing suk hagitu kibadan kamon kababha kajing suk hagitu kibangej bad kibashania ya kajing ij kajong ublay kajing suk ya gitu kiba pediang yau Jesu ha kajing im jongki bad hapo kaying kasem klempep kohen men kopara kajing suk kajing ye ij kajing ye baha kajing ye teli kajing ye long kawai bad kajing ye map kaying kabadap da kata kajing ij blay kajing syai blay kabamanga mapi ngikwa ngitrang bad kabamanga mapi ngi moidur bad ngi angnod dain mata kedaw ha kene ka step sachisin ha kene ka sngi kabakrau kabangi ken mau ij ban ngi rakhi ya ka sngi kha jong unong penem jongi utrai Jesus Christ nado menen jenmet ha bangis dang ya kanovina kat bang gedang yaj penbena ya ka jingwan kha jong kulung Jesu syakane ka partai lengba ka jing yaj karol ka jongi bat hakamas ke bekut ngi laduai bat ngi lapan kre na ke banta kata ka jingwan lengdo jong utrai Jesu haka jing im ka jungi haka danut ka jungi haka ying ka sem ka junga ka jongpi kine ki ju ki ktin ki bangin sayok yosngeu ha kene ka sngi lengba ki jingpule kerpang lengba ka gospel kaktin kaladan nadu basdang ya kapertei kata kaktin kaba ka gospel ka kran hanga badapi menta kasngi kadai udai Jesu Christ hi dalade kane kaktin kaladan nabasdang kapertei bad kalawan lengdo ha kapertei dein mata kadau manga mapi hakane ka step ngi haban keli halade hato ngila sha sishan em bakane kaktin ka jongutrai kawan lengdo haka jengim bamarwe jongi lada manga mapi ngisha ban ngi ailat bakane kaktin kanwan lengdo haka danut ka jengi haka jengim ka jengi klempep kahap ban nang yai sapriang
hasetelah ke perthei. Kohan men ko para habang iwan ban yang hakmat kaduan ke depan ke junglei to kein menta ngin pej ngin pusan bat kmit yala ke jong kamen sem ngin pen map nautrai na ke benta ki pop ki sang na ke benta ki lait ki let baro ki tam ki duna ki bang ilale ha ka jing im jungi kum ki breu ngilale pop hakmat nautrai leng ba ki jing mut ki jing perkhat ki jungi ngilale persya ya ki hukum ki jungu ya ki jing hikai ki jungu leng ba ki ktin ki bangi kren barkum juru ngila tam seneng ya baro kita ki bautrai ulai hangi ki hukum ki jing hikai ki jing kwa ki jing trang ki jing angnut ke bamau kwa na ke banta jungi banle leng ba ki kam ki jungi ngim sem le ban ngim sem la pediang ya kamon ko jung blai ha ka jing em ka jungi den mata ka dau haswa bangin terwa ya ki jing terwa jungi haswa bangin IT ya kine ki jing duai jungi hakmadu turai haswa bangin IT yala ka jong ka danut yala ka jong ka jing im how try kita ki jing angnut ki jungi baro to ken menta ngin pen khoj ngin pen suba ban ngin pen map da ka jing sngoret hakmadu turai ai ba ke jing map ke jung trai ya ki pop ki sang ke junga ke jung pi ki lat ki jungi ki tam ki dona ke jungi un pediang ro kumju ya kine baro ki ba ngi IT hu leng ba kane kamas ke bakhoj de mata kadau ko han men ko para to ken ngin kubur hakmaro trai bangi long kinung pop kenang ba manga mapi we pe we ngin long sisa kita ke babidor bantrua lane ban simbenta ha kane ka jinglan yam ka bakhoj nga phla hau blei badan bor baro badapi ko han men ko para bang lale pop sibun da ke jing perkhat da ki ktin da ki kam da ke jing le klet da ke jing le pala jonga da ke jing le pala jonga da ke jing le pala bakrawe jonga namar kata akarpa dia kamaria bakhoj kabayai sa ka thei sati ya ke angel berkirikoj badapi ko han men ko para banduai nak banta jonga how try oblay jongi oblay badan bor baro unis ne yangi madala map ki pop jongi unyalam yangi sha ka jeng em bom jukot amen Ino
lấy cho tròn là tha cần đều chính xuống Aki ben rêu ba ro ba don na mo ya ya ro ya me nam ba ni ma ne ya den don ku ro ani sung ya me tai ko pesim ne Buka dan berbaro Ko kun mare yuka ko trayu Jesu Christ Kun nang rodu blay Ake di poperte Yang kajing keban Terus nusane yangi Tang mami bakut, tang mami utrai, uwe bahag le tang mami ko Jesu Christ, mani bayai long le, ching ya long kawe, anu men sim bakut. Akaburamuka Amen Tongin ya duai Ngi duai nak banta ka ingasam Jong i el yauren bat dalin nong siang Bat kendai ngot ki kun ki jungki kerpang nak bantai alvida Nong siang banyo ek baptisma hagane kasngi ngi duai na banta ka jingkot ka jingkhia akaleng kemet bat kemensim jong i Anastasia sopho ngi duai na banta i John Bok Kharjaren bat Bilenti Puwen na banta ka jingkot ka jingkhia jong i Ania Puwen ngi duai na banta i Leo nong siang bat Ebrista Khadosau Bat kumjuru nak bantai Felix Kadesau banyo baptisma hagane kesngi ngi duai nak bantai Aisilda Kharbani bat Bronsing kurba kamtame nak banta kamansim jong ikun jong ki i Dondor Kharbani ngi duai nak banta i Forward Star Nongset bat Rosilda Kharbani bat arngot ki kun ki jongki kerpange nak banta I lawan sok Kharbani ban yok pediang ya ke baptisma menta kesngi ngi duai nak banta I Hillary Kharbani bat Emily Sumer bat kumjuru kerpang nak banta I kun jungki Ferran Lewis ban yok pediang ya ke baptisma menta kesngi ngi duai ru kumjuru nak banta I Mercia Kharbani bat kamtam ban yok ya ke jing koi ke jing kia bat jing ngeu bat ya I Wonder Bahon Kharbani banyo baptisma ngi duai nak banta I Sunday Melen bat Krishan Sangplyang kerpange nak banta I Aibor Biang Kharbani ngi duai nak banta ka ingasam jong I Darius Sangriang badikong IC Darius Kharbani arngot ki khon ki jungki bat ya I ya da nyeukor bat I ri kerpang banyo ya kamet ka bakoi ka bakhia bat ka jung ai ka jong blai ngi duai na ka banta ka ingasam jong I Aurelius Lengkhoi bat ka jing na ka banta I Linda Mary nongse ngi duai na ka banta I Lip Starwell nongsiang bat Joyful Kharbani balai ngot ki khon ki kti jung ki bakindan hapeneng ka jing koi ka jing khia kerpange na ka banta I ba nyau kor banyo pediang I ka baptisma hakane ka sngi Nak banta ka ingasam jong Charles Kharbani bat Diana Kharmau ban nyangot ki khon ki kti ki ai ka jing sngu ka jing khublei yaw trai baulari la sumare ki bat kum jurungi duai nak banta ka jing koi ka jing khia jong ki wei pai wei hakalang kemet bat kemen sem ngi duai nak banta ka ing kasem jong I Wilfred Kharmau bat I Maria nyaw phiao ban yo ka jing koi ka jing khia Kabapura kerpange anak banta ikon ksiu
wan lambiang yap hiau ban yap diang ika baptisma hagane kesngi ngiduai na kebanta i prostar nongpot bat nisha karbani bat arngot ki kun kijung ki khamtame na kebanta i ethan karbani ban yap diang ika baptisma hagane kesngi banang yo ke jingkoi ke jingkhia ke bapura ngiduai ru na kebanta kaparis kajungi kinong trei hapo kaparis ki phadar ki sister kiring babalang ban baro ki batrei rengkat bat ki ban penpriang ya ke kubor ke babha ke jong utrai khamtame na ke banta ke jing roy ke jing par jong ke jing em kristan katolik ngiduai na ke banta ki bapang ke basitam ki bahapo ke paris ke jingi ai botrai un kta ke jing pang ke jing ki bakin yo ke jing ko ke jing khia ke bapura ngiduai na ke banta kito ki para kristan ke jungi ki rangba ki longkmi ki konsamla yolese ki hep ki baret ki ba sha temrau ha ke jing snu baper jong kane ke parthei bakin yo ya kata ke jing lailoj lengba kane ke sngi christmas ke bangir ke ya ke sngi kha jong ukres ngi duai ru kumju na ke banta ki sister ki brother bad baro ki khna kenthe bat sinrang ki banang don hap kajing pan kre ban bot yo kres hakata kajing long runiam jongki kamtame ki banapo kapares kajungi ai botrai unang ai ki kabor kajing kersan ban yaine hakata kathong kabaki labot ko blei me balathau ya ka kerdan long breu ha kurkom kabakam pelasu me lapan thamai padyaka tuai ngi kerpat bangin yo bantalem ha kajing long blei jong uta ubalapan red yalade ban sim ya kajing long breu jongi ubim barbasan sha rengkat bad me ha kajing long kawai jong omen sem bakut ublei junam la junam amen. Kajing pule nak kitab Isaya. Kelenong san po ar kad khat nyaw hado ishpau. Kadno ki ba itnat halor kilom. Kilong ki kijat jong uta bawan ra yak kubor babha. Ubapan banaya kajing sup. Ubawan ra yak kubor babha jong kajing man bha. Ubapan banaya kajing penim. Ubaya tu hazion. Ublay jong pha usinsyar. Hasngap kinong apira jongha kiarisa kiarwai lang namar kajing kemen naba kiyoi markmat ba utrai wan pai chazion tuya kanoi lang da kajing kemen phi ki jaka kenja ke Jerusalem naba utrai ula pentengan yala upai ula suspa ya ke Jerusalem utrai ula sai yala kti bakoi hakmat ki jaj penreu baro bat ki banadu bakot ka perthai kin sayo I ya kajing penim ublai jungi kakten jong utrai kasam khandai phun riu ka number nyau spa prapusau kasam khandai phun riu ka number nyau spa prapusau in rai ka antifon ka baar it khot ngin rai iwei ar lai sau khat wei khat ar bat khat lai Wan lam shu trai gadam ka wan lam shu trai Jesu Christ nong sis pa wan lam shu trai ki jingnya
ating na Lord iplay baro. Wan lam syutray barang kau, wan lam syutray Jesu Kristus sius pa. Wan lam syutray kijingnya ayi utray wan terwan lagamu lagade. Kajing pule na kashthi shaki Hebrew, kalnong kabaningkong kad khot iway hadu kabanriu. Ha kirukom ki babun, bat ki bapher ublay ulakren, nado hendai hakikpat men chongi da kinong yatho lupa. Hendrei ha kini kisngi bakhado ulakren hangi da ukhun, ya ubalathung unong yo pateng ya ki ay baro. Badakaba uro ulathaw ya kaperthei. Uphalang ya kabor jong ublay, bat udon ya kadur basisha, jong kajinglong tenrai jong u. Bat ukershan ya ki ay baro, da kaktin badon bor jong u. Enda ula pendap ya kajing penkhoj, na kabenta ki pop, ula syong hakamon jong kaburam habneng, naba ula kelak, long kham kraw ban ya ki angel. Kumba kakerteng kaba ula yo, kalong kham kraw ban ya kajongki. Naba ha uno na ki angel ublay ula juong. Milong ukun jonga, menta kasngi ngalakha yame. Lani ngalong ha u ukpa, bat upat unlong ukun hanga. Sa nang tapat, haba uwan yalam yala ukun prangsngi, siya kaperthei uong. Ay babaro ki angel jong ublay, kin mani ya u. Kaktin jong utray.
Utrayun don rengkat bat pi. Kajim pulina ka gospel bakut kat kumu ya ani. Ha ka bastang ladon gaktin, bat gaktin kaladon badu bale, bat gaktin kalalong ubale. Uladon nadu ka bastang badu bale, bat dau latau ya kie baro. Bat kalem mau shim latau eiru yem. Haul adon gajingim, bat kata gajingim kalalong kajing syai jang gebriu. Kajing syai, kating syai ha kajing dum. Bat kajing dum kam shim laban pelip no yaka. Ladon ubriu balapa da uble. Kakerteng jangu kalalong uya anis. Ulawan nakabenda kasaki. Banyang saki ya kajing syai, babaro kiniyongit lemba jangu. Umde mau kata kajing syai, Henry ulawan, banyang saki ya kajing syai. Kajing syai basisya, kabapen syai kibriyu baro, kalawan syai kapertay. Uladon ha kapertay, badau latau ia kepertai. Penban kepertai kamshim itu yawu. Ulawan syala ka jangkiying bat kibriyu jangu kimshim pedeyang yawu. Henry hakitu baro kibala pedeyang yawu kibalangay ta kakerteng jangu ula ay bor ban kalalong kikun jangu belay. Ya kibalaka nakasnam lemne nakamon jang gado lemne nakamon jang briyu Henry na ubele bat katin kalawan longdo bat kala shongsa bat ni kadap da ka jinga bat ka jing shisha bat nila yo ya kaburom jangum kaburom kabakum jangukun bamarway jang upa. Uya ani sule yang sakiyawu badulapen bana desha pang uni bangalaong uta ubawan hadin janga ulong hasiwa janga namaruladon hasiwa janga badna ka jingda pura jangu ngibaro ngilayo pediyang ya ka jingaye halor ka jingaye namar ya ka ain la ai hawu lemba Moses kajinga bat kajing shisha kilawan lemba ujisu Kris padjudon mano balayo iya ubale laitang ukun bamarwe ubadon haka syadem jangupa day mau ubala penyutu iyawu. Ka gospel jang utrai Kajinya roya miko Kris Ko father bait ki sister bait bat pi ki nongelam bait barbaro ki longomi longopa ki kun samla bat kina ri baro
ha utrai Jesu Christ. Ningong ning siap nga ay kuble sngi burom basuk ka jingkumen jong ka sngi ka jongu Christ. But nga duway babaro mapi basimendalang hakane kakiniya kakriyam bakuwait hakaban rake ya kasngi ka jongu Christ pinangdap da ka jinga halor ka jinga but ka jingid ka jongu Christ. Nga duway ro nagabinda kinikikulong baro ba ap ban pediyang yaw Jesu haka jingim jongki balong ki kun jongu balay. Ngilayos ngo nakasiti siya ki Hebrew ba unong to bakudo pensay yangi what ya ki angel kimpadio ya kekerdan bankot ki kun jongo bale what ya ki angel ke bajan bado bale habaneng kimbadon kekerdan kun ubale pinban ubelay ula angay kane kekerdan tang ha ujisu banang da kaktin ubelay ka ang ha ka kaspa jango yanis mindan kabapi pule isngap kitu kibangait hawu but pidiyang yawu ula ay kala ay yakabor balongi kon jango belay kabamot man pa ivay mangi kibala pediyang yaw Jesu haka jingem jongi lemba ka baptisma ngilayo ya kekerdan kun jongo bale habaki angel pat kim shim layo kane kekerdan balong ki kun jongo bale balong ukuno bale yangi uble ukot kun jongo bale uble yangi uble ukot kerteng ko kun jongo belai haba upay dia ki angel pat umju kot kun belai kani kalong ka jimmendoy kabam mangaban mapi ngilayo pediyang lemba ka jingwan longdo longsnam jongu Jesu Christ ubalajid ban shongsa badngi hakane ka pertay Ize homine salvatore. Kani kalonga jimut. Kabang ide ban snawutu. Ujiso. Ula kalalong ubrio. Ban penim yangi ki brio. Ujiso. Ulawan kanang-kanang. Ban kindiyo burom. Yanga badiapi. Shaka jinglong jongo kun jongo balay. Kani kalonga jimmendoy. Kaba ngilayo pediyang lemba ka jingka jongo Chris. De nagabenda kani ka jingayay ngibaro ngi im hakane ka pertay. Ujiso ula shimdi pura ya ka jinglong ubriyo jongi badula kindiyo yangi rengat bad ka jing talot babon jongi haka jingim kaba mangas ngi. Haleluya. Patbiang kamjam kindiat. Haleluya. Ko himmen ko bara dena kata kadaw kadonu jongi kadeban pensawa ya kasur kumbala pensawa ya kiangel lakha ya wonom penim kajingkamen bakarau hakaparte kajingkamen bakarau hakinigisni kum ka jimpen kare ya ke Christmas ngala ay lais ngi ya ka jingkemen bakarau Bible Convention henre namar bangi barongi bon kampalat ngimpadio puson ne peit namar bale ngidampen kare na kavinda ka Christmas habar ha ka yeu ka had habakran hapang ka yeu ka had ngako abanonge ye namar bale ha kiniki por Christmas come down show ha ka ti jongi ki bange Henry Christmas kalapoy siya kekti jong ki bam ngay. Christmas minta ka penyait mano ki beryu bam id yaw Jesu bam ngay haw Jesu but ka Christmas kalong ka lahat ka lendi ya ki beryu ban kamay pisa minta.
kalong ke jimman toy baro arliam. Tina kata ke daw ko himmen ko para habang ipay dia ke Christmas kumba ong Father Nicholas minin ula ke daw kindian namar ngilang dia discuss ya kane ke jimma kabadang jia haka parte minda ke Christmas kasakut hau Santa Claus ulong rikuit ulong uway utemen ubaryu bele ubala le isne ki beryu usai tra ya ke jingai iya ki baduk batoin omdai namar ba ka Christmas ushait le kane ka long ka jinglong jongu suki namar ka ta ka jinglong jongu ulak kerlong rikuit ladapi pe dia ka hugul pilaban yoi kumno kata ka idea kala develop kumno kata ka idea syapang u Santa Claus kala wandur suki haka bastang ushait pong ya ka jainli bat ka temain ura ya ka jingai haka terpeng jongu nangda suki kaja rong jong ka jain kala kelasya jerngam haka rong jerngam nanda kam jerong ya kitemai but suki haba ka poi ka Coca-Cola company buna pernah jombe basong hangne pisai di Coca-Cola danem deh di yang Coca-Cola sai dia Coca-Cola but pisai dia Coca-Cola bottles kayak ka rong jong kata basau ban kamai bha ya ka Coca-Cola company kala shim ya u Santa Claus ulap kila perlong ya u patent jongki le kila ai kumno haka jaka jongka jain bajerngam kila ai no jain rong basau ya u Santa Claus minta ya kumpang ila yoi ngi baro ngi pong ya ka jain jongu Santa Claus bat ketemain jongu Santa Claus ngibu ya ka topia barong basau Santa Claus ngi shirt kemen habang ngi shirt kemen ngi advertise ngi Coca-Cola company buon ki Kristen minda haka jimbam boy perkat kidang penbana perte di Coca-Cola habang ngi shirt bat ka jain pong jongu Santa Claus ha Amerika kala don kawai ka research ha kawai ka school but ka jingli kalong syaki kinna kalong kumno bale ngirake Christmas kindai po Henry percentage kinna ki bang indubla ban pong jain jongo Santa Claus kano percentage naka shispa kindai po hindringut ki kinna kila jubab ngira ke Christmas ban syat kum Santa Claus bat pong ya ka jain pong Santa Claus tang hindri percentage kinna kila Christmas kalonga jingka jongu nompenim ukris Kohiman ko para bu na padang jongi ngireke Christmas kumne bahaka ju ke dur ladangi pe kiwe ki dakashin ngakwa banong what is not Christmas ngakwa banong ningkong yapi kaya ka bampat long Christmas ki kam ayu bampat long Christmas aka jingim jongi Santa Claus long Christmas nangda don bon gibru ki ai gift kam minda ayu kalanga dah jonga jingkumen gift pilabanai jingais ngaba pilabanai kano ka po danem de banai jingais ngaba pimdon kam banap Christmas tega jingai kino ki cenduk pasong bon ki jingais ngaba kam de Christmas lada ka jingais ngaba kalong Christmas Dondru ki veipat ki niam ki ai jingais ngaba kim ju ai jingais ngaba de namar lakha yewu nompenim ki don bon ki daw banai jingaus ngaba mumbati omde ke Christmas pisai gyo i buon ki bru ki kawe yaki ball bon ki jingdem ball ba pernai Kitaro kimde akapor Christmas. Lara ban sautu pide ban lei syong hakama ka singoi omde singoi jongi ro kala klelam bat ka
advertisement, commercialization. Satu ni ngi kaga jimbam boy perkat ngi kongu. Kata kamut kita ki jingdeng ba perlon ba pernai kabangi wa haga singoi jongi rukam de Christmas. Satu ni bad kini ki disco light kabangi yoi kataru kam de Christmas. Kini ki disco light kalapin mim damano China. China. Namar ki yoi kadon good market nagabinda ka disco light. So tu niem tekila pule shano haka gospel ba ka jingshai kala wansha ka parte. Tekila pinmino jingshai ba itinat dakine ki disco light. Te kila kamay. Namar ngitip kini ki disco light baro kinum neslem. Wat ladangi bu baharu house nem banwan kelas new. Te bu na preng jongi ki Kristan ki long disco light Kristan kumbang ala ong hakane ka por blog di jingi alap. Bu na preng jongi ki long disco light Kristan. Ngi shad disco but kum gini ki light barabor. Tang haka por ayu por Christmas. Hadin bat la jiayu la bam kana yangi. So tu ni disco light ladangi bu bha hangno ru kenai kin sa shad hador kata. Dan dei bun ki Kristan ki long disco light Kristan. So tu ni lamme pu samrki hakapor Christmas. Nangda harom Vatican hajan Vatican kadai kawe ki yo baro kawe ka pinriam ba hakapor Christmas. Imat hakini ki por jang ka Christmas ki ai free mal ki kali kayad hangdo kinum shim bai kalishu pila ko ban leisha kata kayo shurung hakano ka kali namar baro ki kali ka free namar bale kajing tumu jong kita ki nong penyait iyo Christmas kalong baro ki Kristan ki deban poi syakata ka iyo te ki pinhe ya ka iyo namar bale Christmas what ya ki bri bamde niyam Kristan ru ki penriam bah ya ka dukan jong ki wa klor ki wa ya ki light ki bubun ki tiar Henry kita ki bri don jinget ki don tang kawai ki jing terang kumno kilaban kring maximum ya ki Kristan baro syaka dukan jongki kadenem de nangda haka Christmas ngirung idon saka weipat ke jinglong Christmas kabamot ngide benti jain batimai baro mangi ngi kumno haka ngi burong Christmas ngi one tip top haka bapong ya ke jain ba remdor nengi bayru ya ke jain ba second hand ban pinriam ya la dairu kindiat bahashibun ngide ban pong ya ke jain ba ha ka sngi burom Christmas kam don pop ye ya kata henry ngide ban so utu kini ki jingya yeu kam don jingya de yesu bat ka Christmas so tuniem henry mano bala hikai yangi kam market ka business world ka hikayangi shisin la poi Christmas ba kayom Christmas ni deban le kumdo mano ba ay ngi ek list long list mano ba ay jisu ne kini kinom piniad market mano ba ay jisu la ek long list pideban le kumne kadbala poi ka Christmas pideban tid ya kini ki jingdam pideban pong ya kini ki jain pideban nanda sadon ka wepat Christmas tree ru minda Christmas tree bujilino yau kulungu jisu Santa Claus Christmas tree ba ki jingdeng ke bakomne ya kini ki light baro la bujili jisu ladang ngiyad ha ki ying jong ki briu ban hang neru pilaban yoi ki ying ke la penriam bha dakayu light kumne rekunna malla ki ying pila wa kawe ka disco light dan de yes or no Pilawane disco light lajan lo malaki kilawa disco light bale kade ka Christmas kam don jingya deshu but ka disco light henrangille lada kadon jisu hapo jongi pilaballe kadbamon habaru henra lada umdon jisu hapo jombi kamindo lada pile kumne baro lada don jisu hapo jombi lada pidon ke jingi do jisu lada jisu ula long snam badula shongsa but pi pela balle ya kum gini ki kambaro lem gomta kamindo ishu balle kumni hallelujah so all of you who have
decorated your houses beautifully. Look at your house. Where is Jesus? Is there Jesus in my house? Hato don Jisu ne yam hakiying chonga. Lada omdon kullungu Jisu kadba pilay pai weng not disco light baro. Nanda sa bu Jisu hangto. Lada omdon Jisu shong marwe mapi minda kasngi pipediang ya Jisu apa kadonut te Jisu lawan hakadonut jombi. Satu niyam naga taga daw ko himmen ko para kaperte kapinbi jangi hadu kata bangis tang ban kelet ban mane yaw Jisu kinongap lamborot kiwan nawulom ban led ward yaw Jisu hagashngoy kilalap ayu hato kilalap diskolait hando kila yo i we klur shajarong kila yo i yaw Joseph bapli sukniu hakajingkriam kila yo i yaw kamaria tehizoti makaru kaknyu namaro omdon ka kamara basaid hadu kata kila peid yaw Jisu la sop daka jain jot omdon ki jain batimai kumba pong mangi jain jot lese lahap haka jung kita ki masih smaru artat jung masih ya kita ki jain jot naka jingkir ki kilabo ya ka jing song jain baro lese hajan masih lese marsiteng labik daka kaudang marsiteng ka jain bala pong bala sop ya Jisu las labik daki kaudang namar tangki kaudang sudah mudur pelaban mudur ya kata ka jinglo kaba muda yo Jisu open bau perte shimla wan hakene ka perte kumusim bakarau jangga perte daka bapong ya ka jain kaba remdor bapernai kumbayai dia kisim kamu Jisu umpat danga jimbom pansnya daga klijongo balasna daga siar badu syang haka buram hangdo habaki buru kila mudur bad kila perkat siapa angga jingka yo nompenim lesengi perkat ulawan haka neka dor udon ka dingdu haka klijongo udon gi pansnya haka klijongo ka jain jongo baro balam barem dor bad ula ikumus shisha Hendra gibru ke bala late peit ya wo hakata kasngi bala kaya wo kila yo ive kulung baduk aga jing star jung gibru habaki peit kim shimla shempang satia kimla ban sautu satia baune un salong unom penim jung porte wat habaki nongap lamborot ki peit yaw Jisu kim shimla poi mudur bawon salong nompenim jaga perte kalambiang jain kinep kumno un sen syariah ka perte lada manga ban mapi ngi perkat kumne syapang Jisu ngimla ban longi nommene yaw Jisu haka jingim jongi Henry kumba ong haka siti jongo Paulus bakui si Korint kawai iwe ar katpra hadu arpusan yaka jing bi jongo ble bat ka jing star jongo perte ka yanujor kangto ka pinyanujor kangto ka jing star jongo ble ka jing star jongo perte bamla ban yakop bat ka jimbi jongo ble ka jingbi jongo ble ka longga bakong santam banya ka jing star jongi brio balaban syempang na dong syadong ka jing star jongi brio ka jing star jonga perte kamla ban yakop satia bat ka jimbi jongo ble ujisu unompenim laka haka semmasi haka kremasi hapadenge jing tingit hapadenge jing sman na dong syadong ban kintiu yangi kabamot ula poi syaka jinglong batingit tam ban kintiu yangi kikun batingit da kapop haleluya sotu ne kalam sotu Sngap ne kalam sngap. Samtia ne kamno.
Nagkatagadaw ko himen ko para ngidon kamban ngawoto. Kajimpen riyam habar, baka jingle kamen habar, kanum laban seiso ha kajingim jongi, lada ngishong ban puson, ya kajinglong dol, jinglong snam jongu kris, ha kajingim shime shime jongi, ha kajing dingi jonga pop, ha kajing dolot bashir ke jongi, wei pai wei. Ujisu lawan ban ka. Nakatagadaw, haginikis ngilais ngingalapuson, kajimut kabayar jangga, jingwan ng penim, da kabaring jingmut, nakajutambarim, nadu Yahweh, nadu Jagoshua, nadu Yeshua, nadu Joshua, nangda ngilastang ban pinvandur ya pibuha kamajambi, kaye kajingmut, jangga jingka yawunom penim, hakane kaparte. Nagkatagadaw, hadin kane, habapi poy saying, syuaban tia, katbapi tia jing tia, ngaba, play ka YouTube, ngap, ngalabu, part 1, part 2, part 3, habayade, bad kane ka mystery, jongga, jimpenim, mystery, ka jimbaya, jongga jingwan, jongu Jisu, nadu ka jingmud, jongu Yahweh, hadu kane ka jinglong do, jinglong snam, bad ka jingji du Jisu ban shongsa hapadeng jongi kai ka jingmut pensanang sautu bha pangakerpa dia pi deban ngap namar ngitip ka jinglong jonga sisin bangayang kumnengan keren slam Henry Father Nicholas Lawang Father Joby kin mau ban peling god no yarayo try hallelujah hallelujah tenaga takadaw ngaba syasitam ban peit, ban ngap, ban puson, hagane kayom, kajimod jangane Christmas, nagata ka bangalaki kai. Ban pinsas tangkam syai shushu, kaya kane lese kan yarap ya piru, ban roy, haka jingay. Kohimen ko para sa kawipat kapang ako ban benrap mindakas ngi kalong, lada pikwa ban im Christmas, lada pikwa ban pinsule ya kajingim jambi dakabor jang kajingka ya ukris, pide ban treshitom, ban im u Chris hakajingim jombi kumba ong Francis di seis bakuin live Jesus ong jambaro live Jesus im yaw Jisu kumno ngilaban im yaw Jisu hakajingim ladang im treban im yaw Jisu hakajingim jongi kam don jing mucho ban im kumgi Kristan kibam tre ban im ya ukris hakajingim jongi omde man omde tangga ayom Christmas enre man ga kelemat pide ban im kris habang akran siya pangane kapang im ya ukris ne live Jesus pidon kamban ngawoto ban im ukris pide ban long kibakloy ban penka ya ukris birthing Jesus. Kabamot kang ne kakot yangi shaka spiritual motherhood. Kabamot ngi vei pai vei ngi de balong kemi mensiam kabalang kalong kemi mensiam nakata-kadang yung kabalang kabamot spiritual motherhood. Minda ngi barong ilong ki dakot jangga balang. Te minda kumno ngi laban kerlalong kakemi mensiam. Habang ngi ay baptisma ki kelong kinde ngi don kemi mensiam. Kaya ka jemut pipin ka ya ukris lemba ka jingyai senran ya kita ki kelong. Ngi don upa mensiam ru. Badu pamensiam utrai shitam ban penka ya ukelung Jisu haka jingim jogine birthing Jesus spiritual motherhood spiritual fatherhood kane kalaban yarap yangi ban im badu Chris tenaga daw ko himmen ko para hauni usnem takawai pat kamat nganum laban batay jurong namarka hapo jonga don kamban penlinggot kloy henry don bun ke baroban ong hagaju kapor ko himmen ko para ngideben sawturu minda usnem kabalang katerwa yang inadu minin pormit lada pipet ya
ya ka Vatican channel pilayo I uppa bakuit upli ya ka jingkang jongka Saint Peter's Basilica ya ka kerdop bakut kenamba ngibaro ngilaban yo mad ya ka jinga halor ka jinga lemba ka jing tarwa jongka jubilee iya minda usnem Upaba kudula play jubilee nagavinda ka diocese jongi kansalang arpo kindai tarik hamar kasa ka jimpli ya usnem jonga jubilee nadu arpo san tarik hadu arpo san tarik 6000 arpo san kalong jubilee year hagani ka jubilee year ngideben im kumno ngideben im kum ki kun jonga jinkermen pilgrim jonga jinkermen mano bade jinkermen jongi Jisu lemba ka jingwan long do long snam jongo ula wanra ya ka jingkermen haka perte ula wanra jingkermen haka perte nagabinda jongi baro ha Jisu ngidon ka jingkermen bad minda uppa bakoy pagkabalang salansor baro kawe kakot kawer ya ki kristan baro tolong ki badon ka jingkermen hau kris bandon ka jingkermen ngideben kelalong ayo ngideben kelalong ki pilgrim ngideben kelalong ayo pilgrim ke pilgrim kideben legum no ke pilgrim kideben imu kris kideben kau kris kideben long nompen ka ya ki yau kris kabamod mano bade nompen ka hai ki inga sanjobi mano bade nompen ka kimi kipa derem de kimi kipa kilong nompen ka nagatakada pirakulum nagatakada uparu shong lambat pi minta kasngi lasi un shong tam minta kasngi in savan biang habadon kulum biang derem de yes or no te khano bon mot kun kramba upa un savan kaka haki mane yara utrai henrengil le kumno kum gimrat kum gimau gimlaban ka kun lai banai ngihaban shimpor kendai banai te pinyo upaki kun jombi tang tangkat banwan shaimane haleluya ko himmen ko para te ngide banlong ki pilgrim bakaya ukris baleng ya pilgrim ban kaya ukris ban pen kaya ukris balong inom pen kaya ukris haka jingem jongi pilgrim kibapen kalender yau kulong Jisu temanga batmi batpi baro ki kulong kinna bat ki samla baro pilong ayu nong pen ka ya ukris man kapor ngit pen ka ukris birthing Jesus living Jesus continuous action kane kalonga jinglong jongi ladapi sange ben ka ukris ladapi sange ben pinka ukris ladapi sange ben lo nom pinka ukris ngiki lindo barong ilong nom pinka ukris kiriniam ilong nom pinka ukris pipat pilong pinka ukris sa dunia baro mangingi don kane ka benda haki inga sem jongi ladang im tre ya kane kai ka ben sajia ka Christmas san sange ka Christmas kan sange namar ngirake kumba ong father 6000 arpu saus nem minda 6000 arpo kindais nembenda bangi reke Christmas andre kamdon jingkala hake jingem jongi bale ngimju pen ka ukris ngimju pen ka kuris namar ngitolot palat tinaga daga daw uppa bakut Francis ula pen bana minda usnem jubilee kramba bar ki breakin kalalong ki pilgrim batkin salong ki bapen kau kris bakil long ki bakau kris bakil long ki ba penroy ka jingkermen hapo jongi jingkermen haki inga sem habon ki inga sem minda ngimdon jingkermen shu namar ka jinglong uppa jinglong kami jinglong ki kun giladu jingkermen henre ka balang ka kot ka kedup yang ibaro alewan ngin salong ki nompen kau kris ngin salong ki bak pen kaya kris alewan ngin salong ki bak kau kris kenamba ka balang kan seizo nagata ka daw ngala ong hakabastang minda ka perte ka ong komno ka perte ka penyap kris lemba kini ki commercialization
Teminta lese pi ki bapa ya ka message pe shua ban forward ya ka message lada piyo kano ka Christmas greeting minta kasngi lada ha kata ka dur lada omdon Maria Joseph but kullungu Jisu wadnum forward ngire ban pindu no ya kane ka culture da ka ba kindait no kane lada pilaisha ka yo wadnum one tit ya ka jain pong jong Santa Claus tit ya ke baro bab kindiu yau Jisu te hakane ka dur pin lekum no pin khau Chris lem kumda piru pin shimmen dalam ban pendu Chris haka jingim jombi haka donu jombi piru pin ya trailang bad kene ka commercialization ya kene ki nommene bammen ya kene ki Chris lamler ki ba pin briang ya ka culture kalem u Chris haka pertei Tena kata daw ko himmen ko para wadnum yaid bij wadnum shapin bij da kane ka perte ka baminda sumar bha ki kambaro ladade ki kambarit ne ki bakraw ka bapile ka shondor hakama tuble lada pile nagabinda ukris henry lada pia trailang bat kini ki nommene uksoit bat kini ki anti Christ ukris lamler ki ba pinbriang ka way pat ka culture ban say no Jisu na ka jingim jongi ban say no Jisu na ka ne ka parte ngiru ngin kalalong kum ukherod papinyab ukris so to ne kalam so to nagata daw bara mangi ni demen khusiar tolong ki ba live Jesus ong jambar biang live Jesus to im badu Chris ka ya ukris pen ka ya ukris nom pen ka ya ukris kane kerukom ngilaban rake Christmas aka jingim jongi ai bau Jisu nang kerku kardo yangi balong ki baka ya ukris balong ki bakindiu ya ukris balong ki ba kaba pen briang ya ukris balong ki nom pen ka ya ukris haka jingim jongi haki inga sem jongi haka imlang salang jongi kapre belaki kama jongi duwai naga pinda kane ka jingaye Jisu bait karku kardo yangi pensle yangi bangin sange ban kershan yakin ommene uksoit bad ukris lamler batrai shitam ban pindu yame nakane ka perte naki dakishin baro jongane ka perte yarap yangi ballong ki bakka yame ballong ki ba pen kha yame ballong ki ba pen briang yame knambangin kalalong ki pilgrim jongga jingkarmen nagabenda ki way kamdame ha uni usnem bangin laban kela kabamod kerku yakilong pa kerku yakilong gobi kerku yakikon samla kerku yakikil kulong kinabaro dakane ka jinga e knamba kanroy daga jinga e halor ka jinga e badmen shomsa hapo jongi haka jingim chongki enyaro yautrai Jesus Christ to ngin ya yeng ngin ya pla ya gajing Kristen Katolik gajing lang ba gajing roi ya gajing dua jing Insyim ka number Lais pa Andrew Po. Ooh.
kajing duai jong kirungai ko blei kukpa hakane kasngi kraw jong ukun jong meu Jesus Christ bamelek pha banwan long breu sak parthei lengba kamaria thei soti ngi gi khon gjume ngi dem ngungon nakmat jong me hakane khlemat ngi wan banbu kijing duai kijing kerpat kijing angnut bad kijing don kam jong kabalang jong kaparthei jong kasnong kathau jingi kaying kasam bat kijing em bamarwe jingi tosngau tosngap yakane ka ut kanam kabang ibu hakmat jong me hakane ka khlemat Nakabantau pa buku jungi, bishop jungi kilindo bat katikis, bakin de blong ki kubo basana jong kajing i ublei, nakabanta ki brio balapan kamti, haki da kajing em jong kajing dubai, bat kajing i bat kajing len yaladi, ngi kerpat yami ko try, ngi kerpat yami ko try. Nakabenta kani kerempai Kristan jungi, bahaka jing le niam sngiu try jungi. Kandup yarap yangi bansem kambha barabor bau Chris ulong uei nakabenta jongi ngi kerpat yami ko try ngi kerpat yami ko try nakabenta iwei nangi pada kabaduriap barabor ekten uplay hakajing tho bakhoi ngendobla bantep kambha ekten uplay kabalong ukris ngi kerpat yami ko try ngi kerpat yami ko try Nakabenta ki Kristan baro bahakani kasi buram Christmas kindubyo ya kajing shai ukris barkin sngo tho yala kajing long pop barkin dubkala kumbut na ki pop jongki ngi kerpat yami ko try ngi kerpat yami ko try Nakabenta ki birubaro Bakindup soto ba jangai na ukris don tang kajing dum suda jangai na u balong kajing im don tang kajing yap jangai na u balong katanrai jong kajing keman don tang kajing sosi suda ngi kerpat ime ko try ngi kerpat ime ko try nakabenta kajing tmu ki bangi labu habangi sedang ya kana kemas ke bekhoj nakabenta ki bapang ke besitam nakabenta ki baduk ki bekerdo Nakabenta kajing kelak bamot jong kinong pop Nakabenta jong kine ki kenlung ki ban sayo padiang ya ke baptisma hakane kasngi hadin jong kamas ke bakoj kiri prapawai ngud ki kenlung ki kena jong ke parish ke jongi ki ban yo padiang ya ke jing shai ya ke jing em ban yo padiang ya ketin ke jong trai lengba kane ke sakramen baptisma ai bamaki kinang henang san ha kajing shai jong Chris bat ha kajing em jong u makinang la susu ban em how Chris bat ban ai yo Chris ha ki we pat ha kajing em kajing ki ngi kerpat ya me ko try ngi duai nak benta jong i baro kabayulum lang ha kane kasngi ai bo Chris balakha sakane prathei en khab yang hak denot jungi iwei pai wei bamangi nginang la susu ban panhe ban pansan yo Chris hak jing em ga jungi lengba ga jing em jungi ya ga jing ej ka baula ai ya kata ga jing suk ka baula ai bat kum juru baro ga jing hikai ki babha ka baula hikai ngi ban em ai bangin la ban ai ya kine ga jing hikai jung Chris hak wei pat lengba ga jing em babha jungi ngi kerpat ya me ko try jar hakane khlemat ko hanmen ko para bu hakmat utrai ya gijing don kam bashimet jongpi ya gijing kwa gijing trang jong kaying kasam ga jongpi ka rep karyang ka kamai ka kaji ka yat kayeng ka jongpi khamtame how news nam ubathamai ai botrai daladehi ubalapej lakmi yang abadepi how news nam unang pej unang kmi unang pendap unang penbiang unang ri unang sumar kerpang unang aibor unang penklanyangi ban im ya kajing im jong kajing ke baul ai hangi ngi kerpat ya me ko try
ko blei ko kpa sachisin ngi dem ngungon nakmat jong me ngi kerpat ke nyeme bamen ngap ya kine ki jing ot ki jing nam ya kine ki jing duai ya ki jing kerpat ki ba kine ki khun ki jong me ki belawan bu ya ki topan urlong ken ya kine baro ha ka balang jong me ha ka parish ka jungi ha ki ying ki sem ka jungi bat kerpange ha ka jing em bamarwe jungi bangilaban em ya ka jing em jong Chris ha ka jing em jungi bangilaban ai ya Chris ha ki wei pat kam tame ya gitu ki bom pat yo i ki bom pat yo sngo ki bom pat yo priang yo ngi pan yo kene daw Chris utrai jungi amen Kohan men ko para ngaklet banit ban penbenar do pasdang kamas ka jingai sakramen baptisma gi khon rit jungi kan salong haden kamas ke bakhoj namar ba yabun palat prapoingut te ngin sai baptisma haden jong kamas tang su wai kamas bakhoj ki wei ki laban leit no ma libam jab han rei gitu ki kimi ki pa bat kum juru ki pa mensim kimi mensim bat barongo khandai ngut kirang ba balang mo ki haban ab na kabenta banai baptisma yakin gi khulong ret jongi tementangi petangi kamas lembaga jing terwa Insyam ka number Lais Pa Prapusan Jing tre shi tong
Todawai ko para baga jengknya jenga bajong pi kan long bapedang hun nak ma do blei pa badan bor baro. Pi nak banta ke jenga berom keteng ke jengu ke jengan toy ke balam ko jengu baro koi. To priang ko trai ke jengknya jong kene kasngi bakrau ba iping. Na ba melawan sya ke jeng penbiang bacenai. Kabala penisuk yang ibat me. Bat kebala seng na kebenta jongi ya kejing mana belai bapura dau Kristus trai jongi. Amen. Utrai dan rengkat bat pi. Token tu yalaki danut. Tong nang utrai belai jongi. Dasisha kalong Kabasyong hak bad kabadai, kadai ti jengi, bad ka jeng penem yangi, haman lakapor bad ka jaka, ban aingo yame, ko kenrat ko kpa bakut, ko blay badan bor bad bom jekut. Namar ha ka jeng maya jong ka ktin kabalawan lengdo, ka jeng syai batmai jong ka burom jong me, katan syai nyakikmat jong ka danut jengi, kenang ba, kumba ngi itu yau blay bapau hangi. En kring ru yangi lengba jong u ban I yaki ki ba ngimla ban yo I bat namar kata rengkat bat ki angel bat ki arkangel ki khats em bat ki hima bat baro ki paj belen bat ki bor jong ka beneng ngirwai ki jingwai ro yame ban ngi pen bna khlem sange. Hosana Shachong Tam Yublei Hosana Kajing Yaro Yutabawan Hanam Barak Kedeng Putra Engbat Putegi Yarwalan Kajing Yaro Hosana Hosana Shachong Tam Yublei Hosana Dasisha melong bakoj kotrai bat kadai hok babaro ki bamela tau kinyaro yame namar lengba ukun jungme utrai jungi u Jesu Christ dakabor bat gajing trai jongomen sim bakoj me ai jing em bat me pen khoj pen kentang ya ki e baro bat mem jusange ban lum halade yalau paj khnang ba nadu bami hadu basep kasni entrwa ya ka kenya ka kriam bakoj sha ka kerteng jong me namar kata kotrai ngi kerpatrit yame badau ju mensem mens ngobha ban pen khoj ya kine ki jin ai ki bangi lawan ra ba en pen kentang ya ki bakin kelalong kamet bat kasnam jong ukhun jung me utrai jungi u Jesu Christ ubalalum yangi ban penmenta yakine ki jing maya namar mauhi hakamet balaiti no yu ula shim yokpu bad kebaingu yame ula duwai kerku bad ula kedia badol ai halag senran u ong to shim bad tobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yakba NIT na kabenta jongpi
Hakaju kurkom enda lalaya bam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ula duai kerku badal ai hala kesenran uong. To shim bad to di na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong kajutang batmai bad bom jukut ya keba en penmi na kebanta jong pi bad na kebanta kibabun na kebanta kajung map yakipop tole yakane ban ken mau yanga. Kajing maya jong kajing ngait. Sin bangi bam yune uku bani dia kari lakuri ibenda gajing yap jong me kodra dadadu menwa. Namar kata kotrai kat bangi penmenta ya kajing syasutam bapan lajem jong ukun jong me ya kajing me pat badan burom jong u bad ya kajing kiu jong u shabneng badru kat bang yap kmelenti ya kajing wan biang jong u ngitruas ngengu hame ya kene kajing knya kabakoj bad kabaim ngikerpat yame topej ya kajing trua knya jong kabalang jong me bato kubur yau jingknya uba da kajing yap jong u melamon bat penyesuk yangi bat mehi to ai bamangi ya kiba en psa da kemet bat kesnam jong ukun jong me bat ya kiba en pendap dau mensim bakui jong u ngin kelalong kawai kemet kawai kemensim ha ukres. तो उन पंचना यांगी बल्लों का जिंगतरवा बमजुकुर हमें नंग बांगिन यो या कनंग पतंग लंबकी बलाजी जंग में कृपा दिए रिंगा बक्का मरियत सोटी बाकुद ककमी जंग ब्ले रिंगा उ जोसफ बाकुद कोरिन जंका लंबके पसोल बाकुद बकी माटर बक्राव बुरोम रिंगा बकी रिंकुद बारो हा की बांगी शनिया बनियो जिंगेराब na ka jingai seid lem baklem ku jongi hakmat jongme ngi karpat ko trai to ai bawni u jingkinia jimpenia suk jongi un pen roy ka suk ka sign bat ka jimpenim ya ka prate baro ka way to snow ba ban pen scam ha ka jingate bat ka jingit ya ka balam pilgrim hangne ha sla prate rengkat badu shakri jame u Francis u Pabakui jongi Wilbert Marwain u Bishop jongi ka kinhon ki Bishop ki lingdo barro ki riniam badu pait barro ya uba mela pelong u jome tasngo tasngap ya ke jing dawai jong kane ke yinga sem kam dame ya kini ki kelong barro ki ban sapediang ya ke jingate aga sining kong aga jingem jongki kumjuru ya ki bapang ki bashitam ki barro kini ki long kumilong kupa ki kon ki na barro ha kabamela khot banyalum lang hakama jame kopa ba years born ha ke jingis ne jame to lumlang halade yaki kun jame barro ki balap sapriang hasatala kaparte yaki himen ki parajongi shinrang bat kinte ki bala khladno pat ki to baro ki bala pensno bhai ame shwa bakin khlat na kane ka jingim to pediang yaki da ka jingit shaka hima jame hangdang ip kermen bandan bangin yakun lang da kaburam jame da ukri sutrai jangi da uba metese hakaparte ya baharo ki jimbha da ulembadu badhau kan long ame blek pa badan bor
ha ka jing long ka we jong men sem ba khut ba ro ka brom bar ka jing ro chu nom la chu nom amen kum blah kum yang i dau nong panem bát kum lahi kai ngi dik tin blai ngi nut ba nong kuk pa chong yêu ba ha bneng kan long ka ba kui ka ka tranh chong me kan wan ka hi ma chong me kan long ka mon chong me ha ka khan deu kum ba ha bneng tu ayang i menta ka ching bam chong i ka ba la kas ngi ba to ma byang i ya ki rang kang chong i kum ba ngi ru ngi ma ya ki ba les new ya ngi bad wat ya lam yang i shaka jing pen shoy henry to pen la yang i naka basne to pen la yang i kerpa ka trai na ka jing sne baro ya ka ha ka jing sbon jung me to a jing sok jing sa nya ka sngi jung i khnang ba da ka jing rap ka jing snai jung me ngin lai barabo na ka pop ba ngin yo jing da na ka jing jin jar baro kat ba ngin ap khmilen ti ya ka jing kerman ba khoj ba ka jing wan pa jung nong panem jung i u Jesus Christ Namar ka jong me long ka imam ka jong me ka borbat ka buram junam la junam Kod Ra Jesus Christ me belong ha ki apostol jong me ka jing suk ngai phi ka jing suk jungang ai phi wat pe yaki pop jungi henry yaki jungai jong kabalang jong me badha ka jing spoon jong me to ai ha kai ka jing suk bad ka jing tali ka wei kat kum kamon jong me ma me ubi mat basan sha junom la junom amen ka jing suk utrai ka dan barabor rengkat bat phi dap da kajing it berkajing isne kajing blai hakanai kasngi ke bakrau to ken ko hanmen ko para ngin ai kada kajing suk jong Chris mar keliang kajing suk bat hak mi ukun long brod jong blai hak mi bakid no yaki pop jong ka prathei suk yang e bala shakhat sha kan e gajing khawai jong ukun lang brod ko kan rat ngam shong hak baman rung hapo ka ying junga han re shong tang da ktin
bat kaman sim jenga kan sakhya hi Kemen bekas nama Kris kan ribat kalam ini syaka jeng embam jakot. Minsim kan number ke balai pulai. Kan number ke balai pulai. Lawan hapor shiteng senya kacing right yang hendak kasur angel bayar dengan batem kiskit jai jai jing sun Snap agel kirwan Lingba kasun baki winir Thap yang kipiar genjan Kisur genun kiper kising Halor pertei sakran Prophet gila benar, kat
Ngisngungu ime kutra Jisu. Nagavanta ki ai baro. Kijingkerku kiba mela ai hangi iwe pa iwe. Iro ime gimane ime giburom ime. Ngisyanya ame kutra Jisu. Laslem kipai Israel kilaap ya kata kecingkha chome ya kata kecingwan chome kasla perthei ya kata kecingwan longdo longsnam chome ha kadoru breu kumjuro mangi iwe pe iwe ngilaap na kavanta kecingwan chome na kavanta kecingwan chongsa chome ha kamansim jungi iwe pa iwe ngidap da kecing kemen kutra Jisu namarba melayo sngau pan mela sngap ya kecing ton kam jungi iwe pa iwe barolang iong yero me kutra Jisu gimane me kutra Jisu ngi me kutra Jisu. Nim shim ka number ka ba sau phu phra ka number ka ba sau phu phra
to ngenia duai to ai ko blei bai snei bau nong pen em jong ka prathei yau balakha ha kane kasngi balong unong seng ya ke jinglong khun blei jongi unlong mo uru unong ai ya ke jing bom yap shu ubayem mat basan shar junom la junom amen ngu ka kli jong pi yang ya ke jing kerkhuk ka bakarpang jong kris utrai dan rengkat bat pi to blei jong ka jing bha bom chukut uba da ka jing wan long briu khun jong ula bekrat ya ka jing dom na ka prathei bada ka jing kha bodan burom jong khun jong ula pan pranai ya ka ne kasngi ka bakan tang tam un bekrat na pi ya ka jing dom jong ka pop bad un pan pranai ya ka danot jong pi da ka jing shai jong ka hok amen to blei balamon baya ka jing kmen bakrau jong ka jing kha ba pan laj em jong khun jong en pan bna ha kinong ablang brod daw angel un pandap ya kedanut jong pi da ka jing kmen jong bat un pan long ya pi kinong yalap ya ka gospel jong Amen. ba to blei ba da ka jing wan long breu jong khun jong lapan sei so ya ki e ki jong ka prathei ha ki to ki jong ka beneng un pandap ya pi da ka jing ai jong ka jing suk jong bat ka mon ba bha bon panlong ye pi kinong yo benta bat ka balang ha beneng amen bat ka jing kerkhu jong blei badan bor baro ukpa badukun badman sim bakut kan yarapi bat kan sa bat pi junom amen tolei sup id basakriyo trai daga jing ye jong pi mar kaliang islangu yaw blei kadon kajing pentip syongkurim subasyong wat palej haden kane kajing pentip syongkurim ngin peteng ya kajing leniam banai baptisma ya ki khenlong red jongi